Ribhoy Government Contractor and Supplier Association mentakasngi kalap penlong ka jingya lang hador par hol hasajer nongpo banyakren badyatai sani halor ka jingsha kta ajur ki kontraktor ka district namar ka jingbom yo benta hakikam kiba ka sorkar ka pentre ha ka jella kabalawan ra aya ka jinge ha ka yo ka kon ha ka ni ka jingya lang lawan ban ya shimbenta daki kontraktor na keleng ka Ribhoy district rengkat ka jingya don lang u presiden uba Plilat Tuso, working president uba CL Mashering, advisor uba Kermen Yuria, bat president ka Khasi Jaintia Contractor Association uba Malcolm Langi, lembat kiwi kinong yalam. Hadin ka jingya kren bat ka jingya tai sani halor kimat ki baper ka association kala shims non da ka rai ban penlong da ka jingya pai ba ha ka laitrik ujliu ar hajar ar punriu na nongpo sha office u deputy commissioner ka Ribhoy district ban penpau ya ka jing persha halor ka jingsha ino abeng ki contractor ka district ki balamat ya ka jingbom yo benta ha ki kam Lisbon ya pi kum ki lak hai kubor na kanika dong Ribhoy kejongi kanika general meeting kapa nakaliang jong ka Ribhoy Government Contractor and Supplier Association nga pelong ha kanika singi ka pemerintah kalong sisya ka job ha kapa nakaliang jong ki para kontraktor laya poi panilayo ya kapan ya keren banetir ya sibun ki jinge ki baki kontraktor jong ki kendo away kalong ba kajing bamyo kam yo jamsu la kalong haki division la kalong haka SE level la kalong haka engineer level la kalong haka chief engineer level kini kijing ki bangi ya kendo di nakaliang kajong ngi kum ki kontraktor haka ni kasgi ngila shim ya karai ba haka lightrik jong ubnai jun ngin ya kendo lang hang ni po kayeng dorbar pol hang ni po sajer kum ki kontraktor nakabenta ban pelong ya kejengya procession nang ni siapo DC office ban bu ya kimat kijura kiba nakaliang kejongi ke association ngin dawa siaka sorkar lingba DC di hakata ika sengi ni kerpat ya barok ki kontraktor mungkin sobaha ban ya poilang hakata ika sengi nang bangin yo ban bakani kejeng ya kenduk kejongi DC kanlong ke job sakawai pat kaba kumki kontraktor ngi kenduk di iling ba hagini gisngi ngi iba kanakaliang jong ka sorkar ka ay ki kam kontrak tang sya kawai ka company katu ka BAC company mo kaba na Hyderabad hakaba da kumba 1000 khandai spa crore ki kam kala ay tang sya kawai ka company kai ka bangilap lingba ka RTI kalong ba hidon ki kam kiba tang hapo jong ka khatar khalai krur yakini ki kam kibaret ru la IT sya ka company ka bahe kadi kejing ka mamangi kum ki kontraktor ngi kendu amar kata nakaliang ka jong ki kontraktor ngi lashim ya ka sinjam ba ngin dawana ka sorkar bakam de syu banle kini ki rukom penjenjar yang ngi ki kontraktor namar ka jingle ka jong ka kalong penduk ja yang ngi ki kontraktor tulis bu wei ka benta kalong ba ka jinge jong ki kontraktor ba kim yo kam yo jam namar ka bangi syam ka ta kam de tang kan ka district ka jong kalong hapo ki district i baro ka bangi i ba ki don ki department ki ba pentre hi ka kam mo ki ba pentre gini ki kam civil work la banlong mo ba sna kan ro la ne sna surok la ne ti epung la ne kumni kumta tertet robon kata kalong bangi syam bangi lap na ki department ki ba kum po ka forest department bangilap kum na po ka wildlife department ban na ka soil department kini kimdon ki engineer lajong hanrei ki yo e kapisa da ki pho klor manla usnem ki pentre ki department ju ki kalni kalong ka ba pen khang ba yingi kontraktor namar ba ni nalor bangi mi okam yo jam i kini department ki bamton ki ba kinong tre ki bam ju shu ai kam ki brio nang ne nang tai haru kontraktor udu no e ka ya ka kam ka ba udai banyo mo karni kalong ba penduk sisa ya ka pliang ja ki kontraktor makata ngidon kata ka benta ka bakrau kumki kontraktor beron pok ka distrik ban ni persya ya kan ni kwa ba ka sorkar kade ban pek ya kan ban kmi ya kan ba kenang ban wara ya ka jing yo kam yo jam
ya ki kontraktor bedon po ka district ka jingi sngobha wat kelet ba kalai tarik kumbala keren day working president ba ngin ya poi renti hang ne po dorbar hall nong po ba nang ne ngin ya position ringkat bagi plakat ngin lej ban demand ban penpau sya ka perthai ngin penpau sya ka sarkar ba ka di ban sngap ya ka hok ka demand ka jingi komki kontraktor ki bedon hapo ka Tem Riboy district ba habami ki kam hapo ka Riboy district jingi ba 70% kata ka day ka bangi kwa bagi lokal kontraktor na po Riboy kini banyo ikikam haman la ki department ki ba pentrei yakin no gi jintre po ka district ka jingi kata ka day ka jingkwa ka jingi banya khot ya wer ya baro ki para kontraktor banya don bentalang hakate ka sti population